nga andal day perway school ngla tangan baka ko andray la poy saying dapat je ka kiu tang kiu sudah hajing sisa kiwe ndala poy ing da om don kila day am ban bitar renga yaki para nga kedup ibat ban ngayam ja umat nga ong ba om dilay kadai kajing pan ya start jong ublay parlok ha kaban kong ngipan pau ka ji songo yo blei trai kan rat ha ka ba sai sian pat hula pane syam byang ye phi ha pat kum juru yang ngi pai pai we tingi tep bon apeng jong phi pelai i ye ka to video ha ka ba ngi palai man ha ka miet jong si sa jan ha ka ba we khna ubana khat san snam karta hanrei ha ka jinglong ka ba udon kala penlengo ki ba bon ha ka ba lapan pau shibun ke ki si ha ka ba hedei bat ki para bat i mei chungu bat ha ka chu por ba ka chilong ka chem ka chola jong wan ta ka sopti ba kin phong ha ba kin leching sang kim don ha wat tang ka bam ka di ba kin bam krang kim don ha bat wat tang ka e ru kim sham la don ha kum ta ulong ba ulan klat no nang ni ka sla par thei ru le se sin ka sngi lada tang ba email pa ki para ki biang kataw la kamen te kane kade shisha ka ka ba